Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Nohprah Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kudipi bara pipi Batesi TV sesin yang panik yang sepai pi Khubor hakimat. Hakabastang ni pasha Khubor nagaling benta jong Jylla. Kakasi Students Union sengkmi hakakat Tarik Nohprah azab saw. Kalakan maburam ya kalungku sengiyap kaba prapusaw jong melung susutha. Balano senyang shibun hakat hokatar menbawang don hakasla Pyrthei. Kamtam hakabatho yaki babun tadi ki poetry ben kersiu thia yakajat menriu. Hakani kasngi nalek buram yaw susutham dakaba lek bu sentiu hang modur jong uni mulung. Ubadan hapalau jong school ba North Eastern Hill University Shillong hapok kajinglam khaman president usamla lambok star marngar bat general secretary usamla Donald Withaba ubala penyairu yakajingala. Hadin balami ka jingberten nakishit nyam Hindu keberan haka Jylla Assam. Ya kabala tip kumka kutumba suraksha parishad ban pinwit ya kalik kawan yiki kali Meghalaya sha Assam. Nada amweng no ya ka jingkhang maniblay ki Hindu hamau jimbun u sembut menturang ba ka Jylla ba presun tensong ula ong ba barok ki bentim ya ka an bat khendau hapok ka Jylla Meghalaya. Uba presun tensong lapun pau baka mau jimbun kamdei ka jaka jong ka sarkar bat barok ki ben sengau thu bat ki bentim halo ka jinglong trai ya ka khendau ka siap hapok ka Jylla Meghalaya. Ka Committee on Empowerment of Women haga khatnyau Tarik Nohprah aja apsaw hapok ka jingalam jong ka kong Santa Mary Jylla kum ka chairperson. Kalai benjengo ya kalong kmi kabala light im na ka jingsha thambor hayeng Assam ka bashirkai ha ka shnong niriang thalasken blong West Jante Hills. Ka Deputy Commissioner ka Eastern West Khasi Hills District ka Mitali Chandra kalaya ro ya ka jing internet jong ka Rose Homestay ka badan ha ka shnong long cloud da ka baong ba ka ni ka homestay kalaya rengkat berki 5-star hotel. Ka Khasi Author Society haringkat ka jinga trilang berkesnat trekam jongka ka badan Haribhoi District kala rakhi ya kalengkhu sngiyap ka ba prapusaw jong umulung susutham Haribhoi College. Menteri Ketenat Food and Civil Supplies and Consumer Affairs Uma Coming One Ambon. Ula pentip baula bu bha hadu lai klur tingka na ka benta bentai ya ka yeng school ka batmai ka government senior basic school menso hashwaban kot ka financial year araja apusaw aja apusan. Ya ka niyola penbena habakran kum ukongsan ha ka jingpen ha perda ya ka jingya nanti ka banyaw pesan snem jong ka government senior basic school menso ka school ka balastang na do snem shia ja khanai spa sab khandai. Ka Voice of the People Party kala pen ithu patba ya ki arp khandai ngot ki kertong ban aireng ha ka election MBC araja apusan sha ka yeng dar bar thau an jong ka Jante Hills Autonomous District Council. Ya kini ki arp khandai ngot ki kertong kentup ya way sitting MBC uba awai Andrew Shulai la pen ithu ha ka jingalang ka balalong hayaw musyang ha ka khat Tarik Nohprah. Chief Executive Member jong ka KHDC uba penyat sing siem ubadai ru kertong MDC jong ka seng NPP na Nohprah constituency. Ulalay ben ay ya ka trok kit nyut syakashnong madan rating ha ka khat Tarik Nohprah aja apusaw. Ka election MBC syaka Khasi Hills Autonomous District Council bat syaka Jante Hills Autonomous District Council kan long ha ka arpway Tarik urumpang aja apusan. Berkasngi nyaw vote na di ka counting kan day ha ka arpusaw Tarik urumpang aja apusan. Ya kini lapen menada usembut menturang ba ka Jylla uba presun tensong uba kmi ru ya katanat District Council Affairs ka sarkar Jylla. State President jong ka National People Party uba presun tensong ubadai ru sembut menturang ba jong ka Jylla. Halo ka jingpen kre ya ka election MDC kaban salong ha ka arpway Tarik ubanai rempang jong usnem arja apusan. Ula ko baki patba ki jet ben ya ka sarkar double engine ha ka election jong ki artli ki Autonomous District Council. Hagani klipman ngin phai patmenta shi Khubor ka link ki benta jong kari. Menturang ba ka Jylla Meghalaya konrat kong ka sangma. Lapan pau ba ka Jylla ka don ha ka thma persha ya ka jingdi drugs da ka bakhot ya ka tei ka jinglong jingman ka basngau shirkai khamtami ki samla. Ulapli ya ka ketempulen bathma jong ka anti narcotic task force hanong ba Shillong banya khun persha ya ka jing e jong drugs lingba ka jinga trilang hapadeng kitna sarkar ba pher. Ka jing thmu ka long ban penthut yikir kompen poi drugs ban weng ya ki jing e ha ka koi ka khia bat penpha ya ki nong sha le ben. Usang mau la kan turu ikipat ba banya snok tilang ha ka jinga khun persha yo drugs. Ki amli ka Congress sa Madhya Pradesh la yakhi ha assembly da ka bara yaki ketlisha ban penpau ya ka jing keduk kam bat keno ba ka sarkar BJP kamshim la ban thau kam arlak ha ka shisnem.
U MLA u Mahesh Parmar ula dengru i jingdeng daki bilor kiat ban keno bakadon ke jingle thok bamsam naka kiat kaba san hajar krur tingka hendri kibor pahara kila khangla de u bandrung shapo ying dorbar rengkat batka ukli no yalam jong kaseng Aam Aadmi Party u Arvind Kejriwal ula penbena ya ka Sanjeevani Yojana kaba ajing sumar klem jing siu i kiryutemen ki bahandru paus nem shaneng habaro ki hospital sarkar bat ki hospital shimen Ketiga skim kadika jingkular shwa ka jingtha vote kan trikam lada ka AAP ka job ya ka election shaka ying dorbar thawan jong ka Delhi ka ban salong shen kinong kan thok ki khot ya ka kum ka jing persang ban pinsngop ha yikinong tha vote da ka jing ai sngop ha ka ba ka AAP ka pen paw ya ka kum ka jing bha jong ki pat ba kinong rap ha Punjab kla pelong ya ka jing ki rail roko hapalat shispa tali ki jaka ha ka singi balang ka bala penthut ya ka jinglet jingwan jong ki rel Kani ka jinga ki kabalaya lam da ka Samyukta Kisan Morcha pat ka Kisan Mazdoor Morcha kaladawa ya ka jingpen tikanaan ya ka minimum support price ka jingpen light ya ka ram ka jingpen kala ya ka rep karyang wat hapdeng ka jing e kabalawan ra ikinong let nang wan hendrei amshim ladan kanu ka jing sha thambwa kinong rep ha indoor kila persha ya ka jing dor jong rinsun da ka bakno ba ka jingwan ra na China kala penthut ya ki yogi hat jong kari Kila dawa ban khang yu rinsun China budunador kabakta ya kayo kakot bat ka jingmi jongki. Kaseng Congress kala Krishan ya kani ka jingki da ka bakno ba ka BJP kale arsab ikimar China. Ka Madhya Pradesh ka Jylla ka ba pau khmat bha ha ka jingpen mi rinsun kala mat ya ka jingta ka bakrau na marba kinong rep kele banyakhun bat kinong walam mar na bari. Uhe ka Congress umalika Arjun Kharke ula dawa na Menteri Kampo ying jongka sarkar pedeng Amit Shah. Baon pan ma hadu ka por shiteng senya lani ban resigno nakakam halok jingkren ba Punjab buram jong u yau BR Ambedkar ha ka dor ba Rajya Sabha ukhar ke ula kno ba usha bat menteri rang ba do Narendra Modi kimburam yau Ambedkar da ka ba kno ba Modi ula yada yau sha ha ka jaka ban mai ting e yau kinong trai ka Congress kla pelong ya ka jinga khi shabar ka ying jong usha bat ukhar ke ula perta ban wengno yau sha na kenhun menteri Ka Smart Cities Mission kala pendep haduk khandai pui persen naki projek jongka hakabah nyau hajar lai spa prapoteli naki prajar nyau santeli lala ban pendep da ka bapelut iwei point sau nyau lak lur tingka kani ka mission ka bala sedang house nam ar hajar khatsan katmu ban kentiu ya ka jingim hasor da ki jingtei bat ki jing shakri ki bala bande hakeleng ki shispa teli ki nong ba ki jing job ki kentup ya ki operational integrated command and control centers labo prapusaw hajar teli ki CCTV camera ki kor penya jabo ki bakat kum ka juk start bamenta ki surok ki babha ki bajrong 6000 nyospa saw pau kilometer ki linti ya cycle ki bajrong nyospa khatlai kilometer ki smart city room ki badan khandai hajar saw spa like pulai teli but shispa nyopo artli ki jaka ajing sumar e-healthcare ki Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei U President ke France u Emmanuel Macron ula ai kuble ya Narendra Modi menteri rang badu kari India u bala terwa ber ajing Arab ya ke France hadin bak eryong chido kala penjulor ya ki dawlandong mayote jong ke France hakas ki sajan baladam ka eryong chido ke eryong ke bak klain tam ban lengshop ya ke mayote hagi knai posnam kalawan ra ya ki jing penjot ki bajur kala penpra ya ki jaka ba marjan kala penthut ya ke boarding bat kala penjulor ya ki jing te ki ba kongsan kum ki hospital ki school bar ki ka ling sun ka Turkey kala pen klain ya ke jing trekam bat ka la jingada hak haput ban pensuk ya ke jingman pha byang jong ki nong phatwir na Syria ka khadop khaput jong ka Jylla dagi ka bala khang hadu khatwei snam kala ple byang haka shpautrik Nohprah ban weng ya ka jing khapnya kat ba ki nong phatwir kidangwan pha byang sha Syria hapdeng ka khnai tarik hadu ka khatlai trik Nohprah kidon nyaw hajan ruspa arpwengut ki nong Syria ki balawan pha da ka masngau pha sha Syria ka Turkey kala pedang menta ya kumba arpoin khnai pesan million ngun ki nong Syria pakenthum ya iwei point arpusan million nakathan Aleppo Menteri Rambadu ke Israel u Benjamin Netanyahu lakan tait baula menjur ya ka jinglong ri jong ka Palestine hakapor bau Ukraine ber ka Saudi Arabia ka Israel ba ka Saudi Arabia klapen pau bagi Khubor ki balami shapang jongki bagi menjur bantau ya kari Palestine kimlong satya ki bashisha hakaba u Netanyahu lapen ksan ba kum kani ka jingle kan bu jingma ya ka jingshngan jong ka Israel
Ka Saudi Arabia kalapin skembiang ya ka jingkular jongka ban kershan ya ka jinglai lu jongka Palestine kat ba ka jinga kren ka barang ya chakmat na ka banta ban pendek jenti ya ka jinga dai hapeng ke Israel ba ka Saudi Arabia kadang ya chakman hapeng ke jingan tho kiri ka Pyrthei ya ka jingkhanra jongka Israel ha Gaza. Kayeng dorba thawan jongka Ethiopia kala menjur ya ka an ka ba ailat iki bang bari bakin trekam hak dikeri ka bala penkut no ya ka jinglong kerpang jongki bang trairi deki postnam. Kani ka sinjam kalong kum shibenta ban pinkala ya ka yok kakon ban kring yakinong baitingka na bari ban kentiu ya ka yok kakon. Ka Russia kalakem ya wi nong shong shnong jong ka Uzbekistan halo ka jinkno bala bu yo bom ubala penyap ya general shipa jong ka Russia u Igor Krylov ubala syak keno ba ula penon kam yikitiar ya le chemical ha Ukraine. La keno ba utei ubrio la thung da katna trikam bakerpang jong ka Ukraine bala siu yo u $1 na ka benta ka te ka jing penyam. Ka Russia kala berngam mensiu Kylleng ya ka jingyam jong Ukraine. U Elon Musk ula kentai yaki Khubor baki le no ha India ki penerkam ya ka Starlink internet da ka baong baki satellite beam jong ka Starlink kila syak pelip ha India. Kani kalong hadin baki bor pahara jong ka India kila kurup yaki tiar Starlink na kile no hakapor baki le ya kani ka jingkhanra hakathan chatela mingi jong ka India. Ya kani ka jing shakri jong ka Starlink amla man penerkam mentah ha India na marba 4 yo ya ka jing menjur jong ka sarkar. Kani ka jingkan tho jo umas kalong hadin bagi nong penenkam social media kila penpau ya ka jing songkhia halo ka jingla man penenkam bakla ya kani ka jing shakri. U Donald Trump ula berngam ban pengan daki khajna penrem ya ka India da ka bakin tho ya ka khajna walamar nabari ka bahe jongkari India ka bala ban long hadu 4% hakikat tu kat nikimar. Ula penkesan ban le da ka nikurukom da ka bau ong bakabdian amar ka benyan da ka baong balada ka India ka shim khajna shibun ya ka US ru kan le kumju. Kani kanong rem kalong kum shibenta jo ka jingan tho ka ba khamjeli jong u yakiri kum ka Brazil ka Mexico ba China namar ka jingkiu dor. Ka jingkran jong u Trump klapen paru ik jing perkhat jong u ban penkala haka policy khai patek. Ka China kalong ka bala kre ban yetre lang bat ka India ban wengno ik jing e ba kongsan ki bakta ik jing mento jong baro arliang. Kani kalong haka por ba National Security Advisor ka India wa Ajit Doval ulai kendu yo menteri kambari jong ka China u Wang Yi ha Beijing banyakren halor ka jingsung haka line of actual control. Kadai ka jingalang ka thmu ban penyo biang ya ka jinga dei ka ba kham ki bala khalem na ka daw jong ka jinga kan at ki bor shipai haladak na du stem arja arpau. Kani ka jinga kran ka beningkong jong ki special representatives haki sansnam. Kibayam na ka jingki ujumai hari Vanuatu kalapoi sya ka khat sangun bat ki spa ngot kala mensaw. Utei ujumai ubaka bojong u kalong nyau point line magnitude wala ling shop hanong ba Port Villa bat kalawan ra ru ya ka jingjulor ka babun ba. Ka Australia kala kular ban ajingaram bat ka jinga brio kala ban nangkiu kat ba ka jingplai im kadang ya sya kamat. Tikitu kilang Khubor hakimat kimat mentasi. Kublai.